Ka Khasi Student Union Delhi Union kala shimkhia ban ai jingerap ka bakirki hadian bo we ukna shinrang ula Kyllon ha Delhi balasham ba udon ha ka jingma ka bajur hadian bayo jingtep ki dikhot jong ka KSU Delhi Union kila poi kloi shakate ka jaka bat kila shim me ka jingkit khli ban pinyo ya ka jing sumar bat ka jinyada yote ukna watla kalong yeng kala deb ujor FIR shikipulen Hindre hadian bapoi ke KSU KHUBOR badai pej kila IT purai ke kam syakaseng. Hadian ke Jingsumar labu ya utei ukna ha Meghalaya House ha Delhi kat ba udang ab ya ke Jingwan jong ki bahayeng na Shillong ban yalam no ya u shilayeng. Ka Presiden jong ke KSU Delhi Union kamar biang Khongwir kala ai ke Jingkhublei kirpang yu Dr. Arshan Khongwir na ka binta ke Jingarap ka bakloi ha hospital. Kaki SU kelapin pauru bahkan ye yang ringkat bat kipat ba hakano kono kapor badon kam jingarap.